Kublai pi baro ngi pediang sngobai pi sya katup kubor menta ke janmit. Barashwa bengin pai sya ki kubor ki babnya ngin ya petchwa ya kimat bakongsan. Lashai kesni on play menteri rang ba do keri ya khandai poi tli ki FM transmitter ban kenteu ya ki kam radio ha keri. Lejngo usimbut menteri rangba ke jela ubak snyau bhalang dhar ya ke khandoli ban kmi bnya ya ke jinglong jingman ha ke than. On ye beteng ke jing penlip boarding baduna ke jing hap slap ong menteri ketenat boarding. Badang ya ke jing pentrai ya ke Tura Medical College ompat la rai ke Sarkar halor ke Shillong Medical College ong ke menteri ke Kot ke Kia. Ki khubor ki babnya menteri rang ba adu ke ri Narendra Modi on play pat ba ya khandai puai teli ki FM transmitter ki bashis pa award ha ka apratarek uyayong ha ka por shipho shiteng baje min step ling ba ka video conferencing. Kene ka jing play ya ki FM transmitter kan kentiu ya ki kam radio ha ka ri. Ha Meghalaya on play ya ki FM transmitter ba thamai ha Nongston bat William Nagar. FM transmitter ha ka community radio station Nongston on trekam ha ka shispa point iwe megahertz FM band katba ha William Nagar on trekam ha ka shispa point khandai megahertz FM band. Ya ki shispa awat transmitter la khmi lenti ban yo sngo ha kumba south pa square kilometer ka jaka ha kaba on penbiang ya ki program penbernya bat program ai jing hikai sya ki nongsngap ha ki snong bat ki jaka sor ki badon hajan. Ki kendai puai teli ki shispa awat FM transmitter bathamai ki dei ki bla penyeng ha prapusau teli ki district ha khat pra teli ki jilla bat art teli ki union territory. Ka jing penlet jing mut ka bai dei bat ka ne ka benta ka long ban penyar ja ki aspirational district bat ki jaka kaput kumju. Habai day bat ka jingja ha ka shnong khanduli ha ka ba ka khurdop krong khajna jong ka karbi anglong autonomous council ka Assam ka sha weng ha ki samla ka than marsende penyeng yaka. Simbut menteri rangba ka jela uba snyau balang dhar ha ka sngi baar ula lejngo ya ka khanduli ban khmi bnya ya ka jinglong jingman ha ka te ka jaka. Ha kata ke jinglet jingo usimbut menteri rangba ke jela ulai keren bagi klik ke tenat pulit jong baro arteli ke jela ban beteng ha ka ban wanra ban pennek pensa ya ka jing shong suk shong san ha pedeng ka Assam ban Meghalaya. Kumban syukdo hang ne ka dorbar shnong jong ka khandoli kala ha kala sni ublei kala penlong ya ka jing yat pat ba ban persya ya ka jing penyeng jong ka tei ka kherdom. Menteri ketenat boarding ke jela Abu Tahir Mondal ha ke sngi balang ulaong ba ke jinglong jingman bamenta jong ka boarding kan yai beteng tat hadu bandawan ke ayom slap. Ha ba keren syakilat pathai kubor Mondal ulaong ba ke jinghap slap ha kan ni ka kenti kamlong ka ba itikna kumbalong ha ki snem baladep ha ka ba ke jela kala juyo pediang ya uslap wat ha ubenai rempang bar leber. Ulaong ru baki don bon teli kitan ha ki jela ba marjan ki bala yo pediang ya ka jinghap slap ka babiang. Ha ka wai ka liang umwanda ulaong ba on hap pensange no ya ka jing pentrekam jong ka leshka hydel power project namar ka jing bom don ban benrap ba wat ha yam ka jing don jong ka ka lahiar. This time we are in a continuing situation. Though some neighboring states are receiving rainfall, we are not receiving rainfall. Only yesterday we got some quality rainfall, but that is not going to improve the scenario. We also purchase as per it was available and as per it was within the limit. Purchasing is not that we have not purchased. Ka menteri ketenat ka Kot ke Kia ikong amperin lingdo ila pentip ba ka jing pentrai ya ka Tura Medical College kadang ya chakmat. Habai keren ba kinong thok khubor ikong lingdo ila ong ba ka jing pentrai kala ya kumba safusan na ka shispa. Kidon katu kat ni ki jing namar ba ki ya don mentalang bat ki wei ki hospital ba marjan ban pentikena ba ka hospital sarkar ka dei ban don south pa san teli ki jing thia kumala batha da ka Medical Council of India.
Iloong baki don ru ki wei pat ki jing e ha ka bai dei bat ka jing don pisa henrei ya kini baro ladeb ban penben. Ha ka ju ka por iloong ba ka sorkar kampat la ban rai halor ka jing terwa ban shna ya ka Shillong Medical College. Direction of funds to infrastructure building. When likely we will need additional buildings, but all of that is at a very initial stage. We still require proper cabinet notes to be sent, proper, projections to be made. But yes, Shillong Medical College will probably change from the old proposal. We may have a PPP proposal as was proposed earlier, but not necessarily in Shillong, but somewhere in this part of the state. Menteri Ketenat Pulih Putih rakam sangma uloong baka sorkar jela kan penlong ya ka massive education school survey ban lum jingtip shaphang ki kena school ki nohikai bat ki jingtai hapo school. Uloong baka ni ka survey kan pensisha ba laki don ne em ki kena ki ba syupenrung tang ka kerteng tang banyo mentoy na ka scheme midday meal ha ka jela henrei ki bamjuan pat shapo school. Menteri bakmi ia Ketenat Pulih Putih ula pentikna ru ba on salet jurip hi dala desha ki school. Habai kran baki nong thok khubor ha Shillong Menteri ulaong ba ya kan ka survey on penlong haki wat beper da ka bakadoro baki don katu kat ni terli ki school ki baduna ya ka jingdon jong ki kena bat don kam bantip ya ka daw. Ka sorkar jela kadang bishar ya ka benta ban penkin ria ya ki nong hikai na ki school ki bom don kena pulih. Ka Menteri Ketenat Kekoi Kekia ka kong Amperin Lingdo iloong ba ka don ke jingbuan palat jongki nurse ha ka jela Meghalaya. Habai keren bat kinong thok khubor ikong Amperin iloong ba ki don bun ki nurse ban ya ki kam ki balan. Kala banjur halor ke jingdon kam ban pentikna baki nurse ki dei banang ya ki ktin baper. Kalau ong ru ba don kam ban penbiang no mardor ya ke jingduna ki doktor ki ba pentebet kerpang ha ki lain baper ha ka jela. Ka sorkar Meghalaya kala penmiru ia ka postgraduate diploma course na ka benta ki samla ki bedang syupendep ia ka MBBS graduate. Ka menteri kala pentip badang don kam ru ban tep shibun ki doktor specialist hapo ka jela. La ban kedau ba haus nem baladep ka sorkar Meghalaya kala soy ya ka soskular MOU bat ka sorkar Tamil Nadu ha ka ba ka Tamil Nadu kala menjur ban kershan ya ka Meghalaya ha ka ban penrungkam bat ajing hikai ya ki doktor. Mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sumineng ha Shillong. Ka jingshit kalong arpulai point kenda degree Celsius, bat ka jingkriat kalong khatlai point saw degree Celsius. Ka jingsngem ka hau kalong repunyo na ka shispa hakpor minstep, bat nyaw pusan na ka shispa hakpor janmit. Kala bandon ka jinghap slap baka ba malumala hakikat tu kat ni kijaka. Sashi sinpat ngi penken mau yapi baya kani kubor jengi pila ban pej ha ka johi kapor ha ka YouTube channel bat ru pila ban pej ya ki kubor ba man la kasngi ha ka Facebook, Twitter bat Instagram jong ka Didi News Shillong. Shwaban poi sya ka bukut jong ka kubor ngin yapet biang sashi sin ya kimat bakongsan. Lasyai kasngi on play Menteri rang badu keri ya khandai puai terli ki FM transmitter ban kentiu ya ki kam radio ha keri. Lejingo usimbut Menteri rang ba ke jela us ba snel bhalang dhar ya ka khadoli ban khmi bnya ya ka jinglong jingman ha ka than. On yai peteng ke jing penlip boarding baduna ke jing hak slap ong Menteri Ketenat boarding. Badang ya ke jing pentrai ya ke Tura Medical College om 4 lak rai ke sorkar halor ke Shillong Medical College ong ke Menteri ke Koi Kekia. Te paralog da kitu ki kubor ngila poi sya ka bekut jong ka thup kubor jongi menta ka janmit hadu bangin de shem biang bat phi la shai kasngi kublei phi baro.